jingpule na kashiti banimkong u Paulus pukhu chaki Kristan hakorin kalenong ka basaw kadkod Henryu hado khatsang ko para ngalapenwan parshi yakani baro halade badha u Apollos tangkum kanuksa nakabenta kajingmentoy chumpi toshim jinghikai nangi pan omtam palat ya upun kumta baan omdan way napi uban smohe na marba uyadei bat une ni bat utai uway pan na marmanu papen peri pi papidan ayu kabapim shem layok diang tilada pilayok diang pismo praw lei kuba pim shem layok diang menta kumni pilahun haban tabiang toy pilarius pa mose pilakilla kisim klem dayo jingira pe ay nangi aba pin dalong siem shisha bangindup yo ya senshar lang bapi ngilong kibit na kabenta u Chris pi pat kibastan ha u Chris ngi kibatlot pi pat kibaklan kiburam yipi yangi pat ki iben hadu menta kumne ngitngan bat ngisliang ngi phongda ki janjot ngi sha sho ngi shushang klem yin klem sem ngi tre shitom dala kihti haba ngisha kren ben ngi jubab da kajingker fu haba ngisha le ben ngisha la kasha haba ngisha kin yu ngi pen pai da ktien sbon ngi lakel lalong ka syndrome jong ka perthei kaba kibriu baro kila kentai hadu menta ngatho kumne shupi om ban pen le ra nyipi henry ban sneng ban kraw kum ya wat lada pidon shipho hajar kinong sumar ha ukres pidon tang way ukwa dei manga ubala pen kha yapi ha ukres jisu da kaba ngayalap ya ka gospel ka ktien jong u try kasam shispa sopusan kadakot kadinyo hado arhuway u try ulong ubahok ha ki aka baro kan ba ule da kajing i u try udon hajan kito baro kiba kerpat yu kiba khot kerpat nadu kado nun u pendep ya gajingkwa jong kito kiba tim burom yu usngap haba ki perta bad upella yiki u try usumar sukher ya kito baro kiba i yu henry ya ki rius new un penjot thiaw kashentur jonga kan kren yero ya utrai to kibriu baro kinker khu ya kakerteng bukhu chu junom la junom ka gospel kat kum u Lucas bukhu kilonong ka riu kat khot iway hadu san u Jisu udang yat lengba kilingkha ko ha kasni saban kisenran chu kila khek ya kiterjup ko kila kerjau ha kislakti bad kilabam ki pharisi kila ong Malaysia phile yakaba om ben bande ha ka saban u Jisu la jubab yaki phimpat chupule mo ayu udaben ule menba mo u bad kibriu ju kila than ula ledrung ha ying u Blei u shim bad ulabam ya u pen i ban ula ailem ha kibriu ju wat lada om ben banbam latang kilingdo Teu Jisu ula penkon ukhun ubriu ulong ukenrat jong ka sabadru ka gospel jong utrai